U Bah Prestone Tynsong uba dang shu dep shimti kum u State President ka National People's Party, kata ha ka 31 tarik u Risaw 2023, mynta ka sngi ka 22 tarik u Naiwieng 2023, u la pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha kaba la jied ïa ki nongkitkam office ka party ki ban trei ban pynbiang bad ban pynkhreh ïa ka party na ka bynta ka election MP bad election MDC. Haba kren ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor, u Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka party ka la dep ban tyrwa arngut ki kyrteng na ka bynta ki artylli ki parliamentary seat, kata kawei na Shillong bad kawei na Tura, ha kaba ka party kan ap sa tang ïa ka jingmynjur na u National President u Conrad K Sangma, bad ha ki khyndiat sngi ban wan ka party kan sa pynbna ïa ki kyrteng jong ki kyrtong. Hadien ba nga la shimti ma nga kum u President jong ka State Party hapoh Meghalaya, te ngi la ïa thaw biang ïa ka committee haduh ka executive committee, ryngkat ruh ka team kaba thymmai ki executive member, ki office bearers baroh. Te mynta ka kynti ngi ïalum ïa ki office bearers. Ym dei ïa ka executive committee baroh kawei, ngi shu lum shuwa tang ki office bearers, kiba trei naduh ki working president, ki vice president, general secretary, secretaries, ki spokesperson, nangta ngi don ki advisors, kita ter ter kiba la don lypa katkum ka provision jong ka constitution jong ka party ka jong ngi. Te kata ka dei ka jingïakynduh lang ryngkat bad ngi ai ruh ïa ka jingbthah ba nangne shakhmat kin shimti noh ïa la ka jong ka jong ka kam kumba ngi la aiti ïa ki, khnang ba ngin pynïaid shakhmat ïa ka jingtreikam jong ka party jong ngi hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei. Hooid, ïa kata ngim lah ban len, kiba pan tiket kiba bun ma. Tynrai ha ka khadduh nga ong ïa phi, namar ngi la shong da ka State Election Authority kaba la thung da u National President, ngi la dep shong ïa ka committee, ngi la study naduh shnong. Nangta ha kine ki sngi ki por kiba la leit noh ruh ngi la ïaleh ïa la ki homework ki jong ngi, ha ka consultation haduh ki grassroots level, ha ki district kiba pher bapher, ha ki block kiba pher bapher. Te ultimately kumno ong phi, mynta sa tang khyndiat tylli ki sngi ha kaba nga ngeit skhem u National President un sa ai ïa ka approval na ka bynta kine ki artylli ki constituency MP ha kaba kin ïeng ïa ka election, kawei na Tura bad kawei na Shillong.